Lengba kani ke channel Kasi Gospel Media kabang aju sngotonan bani sam ya kaktien ka em ka jong blay ka Bible namar haka don shibun ki jingkali bar kumju ki jubam haka kateng ka jong uji sukres ngai kublay bat nga priang subhay pi baro ka kubur kabang kwa bani sam haka ni kapor kalong ka sabton ka day jong ki ju kaktien sabton ngiyo na kaktien Hebrew Shabbat kabamut ka jing shong thai Kidon kiwi ki jaktin hak perthai ki Portuguese ki Italian ki German ki French ki Romanian ki Spanish ki Polish ba kumtar terter ki khot ya ka sabton ka jingshong thai hala ka jong ka tin jong ki kum ka sabat ka sabado ka shabas ba kumtar terter hatopan ka sabton ka dei tang jong ki ju kidon ki kersan ki ba i ki jonga ki ba perkhat ba ka sabton ka dei tang jong ki ju hakani ka por tongin puli bania khniat nangno gejat benriu jiu kami lani nangno ka sabton kami lani ka sedang nengkong ka kitab Genesis kalanong kebasan kay thu bana u Adam u bolong u breu benengkong ha kaparthai hadu u Noah kilalong hadu kumba shipho pateng u Noah udan laingut ki khun shenrang u Shem u Ham bat u Japhet ban nangta na u Shem hadu u Abram ya kabala khot yo Abram da ka keteng bathmai Abraham kilalong haduk kumba shipho pateng Genesis kalanong kabakhatway katkhat kabashipho hadu arpho hunriu ha kalanong kabakhat ar na ka kitab Genesis kalanong bankong katkhat kabar kay thu bawblay ula jid ula khot ya wa Abraham ula kular ha u ban ay kari ka jingkular bar kumju na kasangkay jong wa Abraham on penlong ka jait benriu kabakraw ka jait benriu Israel ka jait benriu kabangiong ki Jew kimi ken kisdang nakasengkai jong u Abraham udon armut ki khun shenrang u Ishmael bat u Isak udon armut ki khun shenrang u Iso bat u Jacob long ba u Jacob ha ka jingyele ka jong u bat u angel ya ka kerteng ka bathmai la ai ha u la khot ya u Israel Genesis kalanong ka balai puar ka khot ka ba arphom riu bat arpho pra kay ka bangakwa banong bayakini ki khal arngut ki khon shenrang jong u Jacob lani u Israel lakhot yaki ki khon Israel de na du nang ni gen bangi sayo yakaktin Israel lani ka jait menriu Israel hoot ka jait menriu ka bangi ong ru ka kerteng ki ju ka de na kasangkai jong u Juda Genesis kalanong balapisan ka dekat ka apply hadu alpon rio kay ka bangakwa ban kdo hagni kapor kasabaton kamdei jong kiju namar shwa bakani ke jait benriu kanmi kasabton kaladon lupa ya kabangan sa pi ya kaway kit khot Bible kamat kabar kasabaton kaladon lupa ru shwa banyo ya kishpotli ki hukum na oblay da Moses kabalai khadu kasabton kaladon lupa shwa bakapop kalman hap ha ukhun benriu Genesis kalanong kabaar kad khot kabaar bar kabalai ke thu Hadien bawblay uladap thaw ya ki baro ha kani ka perthai ki bangila banyu i bat ki bangimla ashu banyu i long bawblay ula thaw khadu ya ubreu hadien bawblay uladap thaw ya ki baro andrusngi ha ka sngi ka bahnyo ula ai kerpang ya kani ka sngi ha ukhon benreu balakhot ya kani ka sngi shong that khnang bawbreu un pelut ya ka por ban mani ya ublay uba unombu nong thaw yakani kasngi kabahinyo ublay daladihi ula shongsngi udah kerkhu yakani kasngi bat udah kentang khu yaka kan mau ngakwa banong pakani kasngi shong that ka sabton kala debdon hashwa panmi ka jait benriu ju lani ka jait benriu Israel kan mau baka sabton kamdei jong ki ju Marcos kalonong ka baar ka dekat ka baar phohnyo bat apo pra ki kentin ki ba ujisu ukran Tiu la ong ru haki la thao ya kasabton na kabanta ubriu. Ujisu klam ong la thao ya kasabton na kabanta kijiu. Uang la thao ya kasabton na kabanta ubriu kabumut ujat benriu baro. Om ya ubriu na kabanta kasabton bakumta ti ukhun ubriu ulong utrai kasabton ru. Kasngi sabton kadi kasngi ka jong utrai. Uba ujisu Kris ubang ngishakri haka keteng ka jong u. Lukas kalonong kabasaw kadkhot kabakhanriu ukunrat ujonga jongpi ubalong utrai jong kasabton
ubu ya kanuksa na kamenta ki kristan baro. Ka Bible ko ong kumni, ula wanru hanasrat ka kedaw ya ujisu. Ha kabala pensan penangba ya u, di ula lejrung kumba uju le. Ha ka sengi sabton ha ka sinagog, bat ula yang joj ban puli. Kadai ka rukom ka jong ujus krus kumba uju le ka jinglin. Kaya ka bang akwa man kedaw, ka Bible hi ka krensyai, ba ujisu, uju mani, uju lej, ha ka sengi sabton. Hebrew kalanong kabasaw kadakot kabaknay, kay baka testament kabathamay kadon magkrisyan. Namar kata kadang sa kajinsyong thai ka sabton ya upay lang ublay. Ngangay ki kubor kilong gibasyay, doay ba ublay unkur kuye pi ibay puway na kamta kabrom jong blay. Amen.